aingo yu blay bala don rengkat bat ngi boroshi janmiet bangi pen kre gini ki sound bat ru nakabenta gini ki jingpot jingtem kani ke de program praise and worship kabala penbet da kabalang Presbyterian Mauro katkum ke jingbo bet bo renti jong ka Putmuri district nakabenta jongi bat ngi pediang sobai pi baro ki balawan syakani ke GSN ke jongi ki khon jong kabalang Mauro bat ki bana ki wei pat ki balang ki bala bandon rengkat bat ngi kani ke por kani ke por bangin mani bangin syakri bangin pendon buram yu blay bat bangin ruai ki jing ruai ro ngi pen pau ke jing sungu ke bakrau ya ki ya ka kwaya juga jing seng samla juga balang ke jongi ke bala yalam hakiti ke jing ruai pen rehmen sem shiteng ta shwa ka por bat ngai kerpat pindang abang ni ba pinyo ban yalam sakawai pat ke jing ruai ha kani ke jing seng ke jongi ngi aingo yu blay ubala plilat begini poi hadukat ni bangin senewan syuk ru agani ke janmit bangin sayo ban pediang sobharu ya ki ban yalam praise and worship hashibit shwa bangan IT pat ya ka por ka basa haki dia agani ke por tu ngini le Ahmad jong blay ke jing duai au blay bok pau jongi bahabneng ngiwan ban mani ban syakri ban pendon buram ke kerteng ke bakhoi ke jong me ngi aingo bangiyo ke revival Sunday ke sngi ke bala shai but kani ke praise and worship hagani ke singi sa judgment ta ngi duai ko try kan rat ba men don rengkat bat ngi ling ba kani ke jing syakri ka bangi don ban ayame ba men kerkhu ye ki benta baro jing jing syakri ke jongi habangi ruai ngin ruai do kamen sim habangi duai ngin duai de ke jingmut baro da kamen sim baro da ka bor ke jongi baro bara bangi pendep ya kanu kanu kementah kani ke poru kan long na ka benta ke buram ke jongme bat na ka benta ke jing taymen simingi to shimti ko try ya kinong put kinong tem kinong ruai baro to shimti mame kinong shimenta baro na ka de platform bat ki para banget ki bawan nado ki bala temen hadu ki heb ki baret kin ma chisha ke jing dorkat ke jongmen sim bakhoj atrai ngi duai bakani kanum long tang ka program ka bala bu bet ke district baka balang ka pendep rekan long ke GSM ke jongi bat me da ka bor ke jongmen sim bakhoj kerkhu ngi ko try kan rat ngi IT lot yalade hagik sangti ke badan bor ke jongme yakini ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro haga kerteng ke jong try bat unong penim jong yu Jesus Christ amen ngini syakri yo blay ngini ruai lang ke jing ruai ke basan spa rupu kendai hapo ke jing alam jong ka kwaya jong ke jing seng samla parhadin ke tanga kerpat ye wei ne ki khon samla jong ka balang ke jongi imes bet ezel kharsano ba in sngo ba ban yalam ngi haga jing pule na ka tien ke jong blay bat haga jing duai yu blay long ka buram ki kambula le lu khonu la pha bayangi yu u ai la ka jing em ka kuna ban siu ka kerdop beneng uple pa kinrung ki breu san span rupu kendai ngini yang lang baro
Haswa bangin na kamat ubale kijing duai ngan pulih na ka gospel Yohanes kalenong ka bakhat saw kita khat san hadu khat nyo kumjuru kita khat ka ba arphun reo hadu arphun nyo ban nakaju ka gospel Yohanes kalenong ka bakhat hen reo kita khat ka bakhat lai hadu kita khat ka bakhat lai hadu khat saw ki kintian ki ba ongkom ni lada phiiet yanga tu sumari ki hukum jonga ngaru ngan duai yu ukpa ti un ai hapi yu weipat unong pentengen ba un yo yaisa lembat phi halakarta ya uminsim ka jingshisha ken ya uba ka perthei kamla ban pediang na ba kam yu i yu limne kam ithu yu phi henre phi ithu yu namar u yaisa bat phi un longru hapi henre uta unong pentengen uminsim ba khut ya uba uta ukpa un pha haga kerteng jonga uta ken un hikai ya phi ya ki e baro but un pen ken mau ya phi ya ki e baro ki bangala ong ha phi ya ka jingsuk nga e no ha phi ya ka jingsuk ka jonga nga ai ha phi om kumba kata ka perthai ka ai nga ai manga ha phi wat khi khuslai na ka do no jong phi limne wat shep ting hinre anda ula wan mo uminsim ka jingshisha ken unya lam ya phi sha ka jingshisha baro namar un kren naladi henre yaki e ru kat ba unyo sngo un kren bat un pen pau hapi yaki e ru ki ban sawan un pendan burom yanga na ba un shim naka jonga bat un pen pau hapi tu blin kor khu ka populi bat shash ko nak tien jong u inele khmat uble jing dwai ko khpa jingi ubabning ni wanya ka bandemret khamat kislajat ki bakhut ki bakintang e ki jongme ban aingu e me namar ka jingdan ringkhat ka jongme lembat ngi lingba ki ni kitayo ki bali lenyo bat kumjuru ni kisngi ki bali ya no jong ka jing im ka jungi hadu ka ni ka por ka khelamat ka bamta ha ka bamle penla ki kijat ki batlot ki jongi ban wan kiu sha ka ni ka ying ka bakhut ki bakintang ka jongme bangi yo ban shakri ban pendambu rom me ka kerteng ka bakhut ka jongme o ya ka ni ka por kin ku trying i dan ka ni ka program ka bakerpang ha ka bangi yo ka ni ka praise and worship kin ko try ni aingu ri mem la dan ringkat bagan ka tayo hi baro shitayo ha ka bangile yo ik jinga seng dwai revival kin ko try iban pen kre ki do not ki men sim ki jongi ha bangin pediang ka sngi ka bala shai ka balong ka sngi ka bakerpang ka sngi ka kentang tam e ka jongmi ha ka bangin sa yo ek revival sunday kin ko try ka balong ka jing ang nut ka jongi ka jing thrang ka jongi ba ka jing khot pat ka jongi me women is snay women the book elo jong men sim ba khu jong me mengin yo pediang pat kin ko try ka revival ko mala ja ki snem arajar henry ko try ba ka nungi de thrang kin ko try ba women sim ba khu jong me un wan hak ni ka balang ka jongi ba ka jat ban rio ka jongi ba ka leng satla ka perthai kin ko try mengin yo ma ka jing penem e ka jong me ka jing thau thamai ka jong women sim ba khu jong me bo ki do not ki men sim ki jongi khanang mengila ban long kita ki shakri kin ko try ki bla yo ma ka jing thau thamai kin ko try na ka we ka posh ko ipan ni dwai kin ko try beling ba ka ni ka jing shakri ka jongi ka na ka por kan da long shi sha kin ko try ka jing pen kre ingi iwe pi iwe mengila ban pediang yu men sim ba khu jong me bat bengin pen e la ka jong ki do not ki men sim ki jongi henring in ailat kin ko try ka jing lam ka jong men sim ba khu jong me bun tre la lo ha po ki do not ki men sim ki jongi khanang mengila ban yo ma shi sha ka ta ka bor ka jing pen thamai kin ko try mengila bangi mi na ka ni ka yeng ka jong me kin ko try ngin long ki ta ki breu ki ba thamai ki breu ki ba
dap do men sim ba khu ujong mi tu isnei ban ker khu ya kani ka program hi barok ko we na do bas dang hadup men da wai no jong ka kan ku try ker khu kham tam e kan ku try ki ban sa ai ka praise and worship ka kani ka por ya lam me ki do men sim ba khu ujong mi o ka jing pen kre ka jong ki kan ku try ka long tang na ki hi kan ku try re ka jing pen chat bor ka long ka jong men sim ba khu ujong mi tu ya lam me ne ka por hi barok ko we ni IT ngi shenya ki sang ti bedan bor ka jong mi tu ker khu ru kan ku try ke program ke bala shay ka sngi na do bas dang kan ku try ba ki e barok kan ku try ba nyo pen dep ha kan ka por ba kum juru ka sngi ba kan tang ka jong mi kin nong ke ba priang ho na khmat ka khet ka jing snei ka jong mi tu shimti ka por ka dang sa ngi IT iki e barok ka jing lam ka jong men sim ba khu ujong mi tu sngo atrai ki ni ki jing khat kat pat ki jong ki nong pop ba tu da map ro atrai ki pop kring kang ki ba mi sham ha ka jing im ka jong na bai ki ni baro ngi ngu ki da mi pan ha ka kerteng ka jong utrai bu nong pen im jong Jesus Christ na do matash ki bom jikut ro amen Ngi penpau ka jing songo ya Miss Beth Ezel Karsano iblay lamingi ha ka jing puli na ka ktien ka jong blay ba ka jing duai ngi penpau ka jing songo ya ki samla po ka kwaya jong jing seng samla jaga balang ki blay lam ya ka jing roi pen remen sim shiteng ta shwa ka por u blay nang ker khu ya phi bat ka jing shakri ka ba koridor ka jong phi pin nang roi pin nang man ba ha ka jing im ha ka ni ka perthai ba ka jing im ka ba kan jaman sim ngi penpau ka jing songo ri samla jongi na do ka por shwa ka san baje ki le pen kre ki ni ki jaka ban pelong ji seng kum jori ki ni ki ba pet ya ka ki khot yu ka ni ya ka kamera ki khot yu kum to ya ka mass media na ya ka ni ka kamera ban pini hapo ka YouTube channel jaga balang ngi penpau ka jing songo ikini ki perlok samla ki jongi ubleu nang ker khu ye phi But hagani ka por nga subha ban pediang ha pedeng jongi hapo ka balang ka jongi ye Mr. Ador Bha Shangpliang lembat ki paralok kilaywan ni ki jaka ki ba per nang ni na sorsolong ngi sotu kilay practice bun sngi nagabenta kane ka program hagani ka janmit but kilaywan kham kloy menne kilaywara kini ki tiar sound ki generator ki mixer but ki baro kanang ban penbiang ya kani ka janmit ngi pediang subha pi Mr. Ador Bha Shangpliang lembat ki parlok iba ador i sa hang ni ha ka snong maulai moro ka jong i hi ka balang ka ji ka de nang tan na jayaw ki parlok ki jong i pat ki de ni ki balang ki ba pher hang ni ha ka sor shalong ya pi baro ngi pediang sobha bat ngi dap da ka jing kemen ba phila bandon rengkat bat ngi ha ka ni ka chanmet ubleun kor khui pi ya ka e ka ba phila don ban pen kre kan long shisha ka jing taimen sim na ka benta jong i community blood baro kani ka program ni ka janmet ka praise and worship kadai ka balabu bet borenti da ka Phutmuri district bangin pelong ya ka ni ka jing roi pan remen sim baro ko ka district ka jangi ban ngi aingo bangila ban le kumta ha ka ni ka janmet ka district ka ongru ba kan don ka por jong ka jing duai lang ban nga kerpat ye Mr. Ador Bha Shangpliang kan da ka por apo ka jing alam ka jong men sim bangin sa yo ay ka por jong ka jing duai lang but namar ba nganum yang biang sa shisien hang ni ring an song bet no sa the ti ngi ai khuble ya phi baro ki balai wan baru bleu nang kerkhu ya ka jing shakri ka jong phi apo ka balang ka jongi bar hang no ko bi philai pin yo ma de ka jing pan sle ka jong man sim ba khoj ban yalam ya ki para banget ba it ha ka jing ya de ka ba khamjan bat ublei ban ladep kini ki baro nga kerpat ya itemen besan Dr. Ola Mari ngan pen benalupa ba in sngo ba ban sabu jing duai lengkot bat ban supply ru ingi da ka jing kerkhu pen wai kom ta khlem da pen slam shu nga khot da ni ka por ye Mr. Ador Bha Shangpliang lembat ki parlok bakin penya ya ka basa jong ni ka jing sing praise and worship pastor ba yalam ni ka jing sing ni ka janmit kinong syara jong ka balang kitemen mesan ki khot jong ka committee balang kilong kemi kilong pa ki samla ba ki hep ki baret ngai khuble phi kerteng bathiang tam nong penim jungi Jesus Christ bat ngidap da jing kemen shisha bandon biang hakani ka jaka ni po ka balang ni mauro kamdei ka sin ka ningkong ngilawan teng haka hawa arajar khat pra bat kadi ka to New Year's Eve ka ba kanet ka arajar khat khandai bat ngi aingu yu blei bangila ban yo biang sa sin banwan komni bangi aingu skungu runam taka program committee ka ba la ibet ban khot yangi hekani kapor ho ya to kapor bangi wan ningkong kadi lingba ka jing sing samla hari menta kadi lingba jong ka balang but
kampun sien hi ki jing seng samla habadan ki youth week bat ki women Sunday dan ki women's week ni jupoi mda kham shem than bakabalang kan khot mda kham me kendu than kum kita kai imat kani ka dikasin ka ba ngi yo ban khot na ka balang bet te kanu golong ka jing skutanat ngi ka buram ngi bat kham tam ka buram yu blai te kani ka pon ngi wan hot kum bangila tip ka di Bible week ka ba kaleng ki balang ngi rakhi kani ka Bible week bat ngi dasko tanat sikat de ba nakaliang ka district mo ki bu ya kani bahkan kawai nagi kisngi banlong kata ka bikin ya ruai ban ya ro ban mani ya boleh bat kum kani kisngi gibu mentah bat kani ke babiang bat nganget ba ublei undor ning kat lembat ngi ngala ya duai na do kini kisngi bat hadu meneru syab ngindon hani kacang ya duai bo mensim dong blei un sawan bat ngi kerpat yu bo unwan hani kacaka bat nganget ma fi baro ru fi ya duai kejuk jing duai kum balong hu arhajan riu kadi kejing duai jeng ki banget ki babun ba ki banget ki duai bat umen sim jong bele wan bat tip kani ka wai la pipi duai ba la pipi play ki donu ki jong fi umen sim jong bele unwan kani ka jaka bat ke Bible kampat kut kidan ki baong bakal akut ke Bible surak hi tang si spas nem san paus nem hari kamlong kumta ke Bible kadang dan bat hakaleng ka perthai kadang dan ngaci pet ba keleng ma mentale ming yu ini bak social media kadang ka jeng ki jong umen sim jong bele bangila mc sha ki sngi ki bakhadu hakaba ublei unsat he buk ilo jong mensim hak do baro kat ki batrang kin yo yu mensim jong ublei bakani gri kesngi kabangin sayo yu mensim jong ublei nganget ya kata ba kata kalong kejing duai ke jongi nginyeli ban mani yo ublei hakani kapor dakini kejing ruai ke bangin ruai mentagi di kejing ruai ho ngi don lang hangni baro nadu kilong kemi kilong pa ki hep ki barit ngi ki bun pha ngin ruai ro kejing ruai jong ki hep ki barit ngin ruai ro kejing ruai jong kini ki long kemi ki long kpa na ke jingruai kot jingruai ru kabangin yanang lang baro ngi yo an simban talang baro to kini kapor pila long lakloi ne man yarwai lang bangi pilong lakloi ne man ruai kadang telot ba kasur pilong lakloi ne man ruai kasi telot kasur ni kong kasi telot ngi silong kumta himan balik ki balang tamasuki ski ka sakham jam mo to nginam patem bagi jing tem maka nailat ya phi ba fin ruai bat ngabo kani kejing ruai nganget pianang baro tamangin ruai keting kasimo trai ngara kerteng jong mi trai nga it ban yaro yami ngas ngok men medon bat ngi ngas ngok men me pen him yangi mi wana bling shapertei linti pen i na perthei shading thna misiu kuna na ding thna sha jing tep na ka jing tep shabneng trai ngara kerteng jong mi mena bla jos ngone jing rai jos ngone ka tin pareng tham tam ngi jir rai ba dei Lord I lift your name on high tabangi man bangi let ngi jusnat man kala khasi ngi jing rai ngi jir rai re teng ting khat ngi rai ka tin nong wei mo ngim na la sibit sadon i wei bet artli tin nong wei kare bon gidi tin khasi bet mo to ngi rai lang ngi jing rai mata pina ban thap iki ti ki jong phi ngi rai ngara kerteng jong mi thai nga it ban yaro yang mi skop men me don baki skop men me pen him yangi mi wanna bling shapurtei linti pen i na purtei shadikna misil kuna nading na sha jing tem na ka jing tem shabneng rai ngara kerteng jong mi rai da kasuk ka bajang rai ngara kerteng jong mi rai ngara kerteng jong mi rai nga it ban yaro yang mi nas
ngục men me don bad gi ngục men me pene miangi me wanna bring shaprte linti peni na perte shadikna misil kuna nading na shadikna na ka jing tep sabne rai gara terteng jang mi Binyara ika kerteng kedong trasya jerong ini kapur Rai ngara kerteng jang mi Rai nga it banyaro yang mi Smoke men medon bagi Smoke men mepenem yang ki Mi wanna bring shaprte Linti beni na perthai shadikna misil kuna nadik na shadiktem na kajing tem shabne bai ngara teng jambi me wanna bring shaprthai linti beni na perthai shadikna misil kuna nadik na shajidem na kajing tem sabne bai ngara teng jambi inaingu yu blay kani kapur ulong badi hok si shabanyo igijing ero jong ibaro pila ban song so khliat pila ban song dia kebatlah sudah kani kejaka benda kesengi ngilap namar ki balang jongi daong ngi haban ong ki tong ni yang lang baro hari fila yang hi teng yo men sim sibun mengindon kani ke balang ke jong fi nang ta bane ke baso fla kalong bagi nong sarai bro ki yang lang ngim ju ong yenu ban yang apa mengirwai ladek ngisi ong ladek ki bala ban yang pila ban yang kiba don lalaki jong mo dan kiba pang singkai ki sitom kamet ki laki haban syong bafli ngim ong ki bikin yang lut baro mo ki bala ban yang tenre ngi angu yu play bikin nong sarai jong fi ki dang klan kamet kapat ki yang tenre la fi kwa ban syong sibet ru milai subu dan kapor fi sutat pila ban syong ru kamdan jingkang kata mo kamdan ni ai kata mo te hakni kapor ng squat ban peni thu so ya fi ken diat igini ginong tem bat ngi mo kai ka baja kalong hakini kisngi kita yo ngila ya practice ba bat kinong tem ngila ya bun ba tama laingot na ki iklat ikimiit bat poi hakapor ka ka bakim ba ka bangim yo nong tem shu itai batem drum so imdon ti idan siwi bat jutem drum so ngi itaro imlat mantak sngi tingin ay poy haba yang ilaya perkhat tehang ni kapur ini batem drum si tem gitar iterwahi yang tongan tem no mga drums di day barafel badan hang ni pinken mau po bengiwan ningkong hang ni item ya electric gitar tehen ring ay ngu yublay bailong katalen gajong ila bantem lagi instruments ho im specialize sa drums tamba kala subyang la kabyang hi tamban yo ay gredem kala byang day nem byang em tongi ay ngu yublay nam ta katalen gajong wala imde dramaru henry persyang bantem bangi te ka gitar ngahaban le hitang banga nama umdan te keyboard we batem keyboard lamang ngirum dan ngidan dami hang tei batem ka keyboard tingangu yu blay nama katalen ka sap ka jong imo we tem ka piano tingidon ru Steven Barwai hang ni jutem ka bass jutem ka wi jing tem tama menta isurai na tangidon iba jampang hang ni batem ka bass gitar bat ngaingu yu blay nam takini bat ka basngo phala ni ka janmit kalong ba lais nem ngala ayat ho ampat jirwai si sien ru ba ilok jonga kadi ka sien ka baningkong manwan yalami ihan ni pamoro banyarwai ngi sirwai tang hayeng syukut tang hayeng namangidon si kun barang ars nem steng ka jenjar bahingi bangin ra keleng-keleng di haban pe iklung te menta pa dia ngali bu sing jongi mei jonga sejiau stay tingi yo banyawan sini ti don hang ni lo zonga si khot mili ijuan bahang ne po moro ru mai sa ne moro ngange ila ju don ru paka kwaya ru hagni ke jaka mo itu labiang katu kejing keren pikwa ne manirwai pila
Ila man tha bagi ki jong pi La da pi kwa panyo la na ka bo dan bor ha kesna bor ha kesna ada piwat dojing den shoy banjo dan bor bapla akasna dan kabor bor bor batrai pela akasna Calvary kabor bor bor batrai pela akasna kodor Calvary panlat na jing beng bat jing kwa bertei dan bor hakasna wan ban sajput akawa Calvary dan bor bapla hakasna dan kaput bor bor batrai pela hakasna Calvary dan kaput bor bor batrai pela hakasna kodor Calvary ban kam he ya kayor dan bor hakasna dan kuti ko ya hawa bakodor dan bor bapla hakasna dan kabor bor batrai pela hakasna Calvary dan kabor bor batrai pela hakasna kodor Calvary Syaku Jesus imbang jugod dan bor hakasna Gajing imban syaki you cry dan bor bapla hakasna dan kabor bor batrai pela hakasna Calvary dan kabor bor batrai pela hakasna kodor Calvary dan kabor bor batrai pela hakasna Calvary kabor bor batrai pela hakasna kodor Calvary Shisha kadang kabor kabatrai pela kasnam Calvary hingan me kata kasnam kajong try golong badan bor hado kata ngini chuchu banya ro yo blay kini kapor gini kijingwai kabala rembha kala don imat la life house nem ti kijingwai kini bangi churwai bangam tip pastor yo ila jios ko kini kijingwai ban ngidon kat tukan ningot ro hakani kajaka ki balala abni osko bangak ngasutnat sibun hang niru bidon iperlok ibangaya jan bha itai di sanbor iba sanbor hang te isyong nanti nadin ti ideiru i kenum jong i pastor ni pastor lendan ti ngasukumen suwi bidon hang ni kajaka bat ngatrai mai ila bani osko gini kizirwai mo kakatin kasing ni rwai kabong kum ni bakut trai milong kabur bat jing yada bakut trai
mi long mau siang bangai yeng ta persyang menyerwai ban ngamo ma bling im kwa man share wai tang bangi ngin tem tang bangi bi supet yang imo tang nyerwai lang mo ngi kai shai pi shom ngin tem bagi jing tem bakut trai mi long kapor bat jing yada bakut tong ini yang lang bakut trai mi long mau siang bangai yeng sai sien roi pi mo bakut trai mi long kapor bat jing yada bakut trai mi long mau siang bangai yeng sakoi kedekot bakut trai ngasanya ha kapor jong mi bakut trai jing penim don hak ti jong mi oh jisu jing ai ne jong mi long yang a kakut pas kem ngalek men ha jing i jong mi ha jing i jong mi oh jisu jing job jong mi jing shisha ben la du yang a ngalek men ha jing i jong mi ha jing i jong mi to ngit kelala ni jing rai apa ngayo skon ni curang gadang red ha kum kini dang red pa ta kapor mo ngayo skon ni jing rai but ngam takkan mau syu unong thau jang jing rai tama phila ban yo apo YouTube mo hak tin pareng tong ini penyerwai gini jing rai bakut trai pitip ki angel ha beneng ki rai bakut utra Jisu mentaro ngi nyelet banya don lem hakata ho kamet jungi kam don henry ki ben sim ki jong mo bakut trai melong kapor bat jing yada bakut trai melong mau siang bangai bakut trai nasyanya ha kapor jong mi bakut trai jing penim don hati don mi oh Jisu jing ai ne jong mi long yang a kakut pas kem ngalek men ha jing i jong mi ha jing i jong mi oh Jisu jing job jong mi jing shisha lai lu yang a ngalek men ha jing i jong mi ha jing i jong mi bakut trai mi long play om dan kun ma mi bakut trai in ri ha kitab yang jong mi bakut trai mi long pasti bat jing ada bakut trai lawan jing men kayangan oh Jisu jing ai ye jong mi long yang a kakut pas kem ngalek men ha jing i jong mi ha jing i jong mi oh Jisu jing job jong mi jing shisha lai lu yang a ngalek men ha jing i jong mi ha jing i jong mi ni jadi ban rai pengen kita dapat kabar rai dekat suka macam jong pi baro bakut
bakut try Bilong ublay Umdon kumahami Bakut try Manri hakitap yang jongmi Bakut try Bilong kasti Batring yada Bakut try Lawan ting imenta Ito kinyarway biya kinikisiway Ngapa apin ruay mo feeling ka mo ruay na kasut ka ba jam ba Bakut try ya kadang kadang par mo Bakut Kumahami Bakut try Yang tap yang jongbi Bakut try Milong kasti Batjing yada Bakut try Lawan jing imenta yana To Mayos ko bay kasur pinri haw nak pring kijing tem ru mayos ko pila roy kham jam minyarwai ka dekhot ka ba ar ba ka khoras mo dang don bun kijing roy bingin roy ka ni kapor kijing roy jo kari bible lu kidon minyarwai ka dekhot ka ba ar Bakut try Milong ublay Om dan kumahami Bakut try Manri hakitap yang jongbi Bakut try Milong kasti Batring yada Bakut try Lawan jing Shisha utray long bakut Habang irway kani kapor ngakwa man hikay fi kendiat tak kendiat ba Habang irway ngakwa fi ting mangirung julong ta habang irway ha hing mani habang ipet ya kot jing rway ban rway julong na em bagi jing mut jing perkhat kidon chayeng kidon chawai bat dalau ngisi perkhat ni dalau aja seng sibet ngale amta dai ne em ngirway ting irway kan ngala IT lot dai ngisi irway nek wi jing rway ru hendrai jing mut jing perkhat kidon chawai dai ne em kata kalong bang asyam melodi ningkong ti hendrai ngasu pensngau ila dingong em kamdai banlong kumta habang irway ki jirway ki HB ru tang da ka organ ru katur ka dika praise and worship kamdai bingi tem kamdai tang kumni ha kanir ka dika way ni ki praise and worship hari ka praise and worship ka ba firway ha jing seng yeng ka ba firway kram jing tem dan bayalam nang niru ka dika praise and worship ti kata ka di befin sung thu bau blay upay ka donun ha ka bangila ai bantem ngitem hari video bantem bau blay upay ka donun ublay uwan idik ban mani ka bensim ka jing shisha dai ne ka tin ublay ka kumta tingiru inyalay ban mani ublay ka ni kapor ngin rice ko ka jing rice ka ni kapor
Kani kani kejingwai tapi ni filap ni osngo ne dan apa pari osngo persang menbut kani kejingwai mo kani kejingwai ka keren hamtam ka khot ka baar ka keren kejingwan arsin kejong tra jisu ngiem ha ka perthei ka ba upaman kerhu bat midon jingkermen shu bat kinong shu ani shu dap dat kejing sniu sudah ngim dan shu kejingkermen henrei kani kejingwai ka omno ki jaj ben riu kenyawan na keleng saudong perthei kit ben benaya ka bor bat jingkrau jong blai ha ta kasngi nong shun jong u ki haban pendem ki bo jing dom un pendrem ki nong shun jong ki haban pendem hakmat jong traji su kani kani jing wai ngidon yu tau traji su kani ka chaka bar hoi ka sngi usawan chani ka perthai ban sensyar yangi ki ba buat yu u ngin sayo ban ye sensyar lang badu tangi nyar wai kani ka jing wai nami isha sangi nashate ba chati Jesus sensyar usim halot baro long ukun jong le long utrai jong ki cry tungin mani dem you Jesus lam wa namingi siya sangi Isha sangi Nasha teba chaki Jesus sensyar usim halor baro Long ukun jong le Long utra jong kikrai Tungin mani dem you Jesus lemwa Tapning bat bukay Kinyo iyami Makaburong bamiwan Kiko silkin dem Utulit unta Pamamimilopran Tapning bat bukay Kinyo iyami saudang perthei nak jengit baro utra jisu sawan sajisian pat umusiam digisim sat ben riu kin yawan keleng saudang perthei kin benaya bon pajing kau jong mublei pojing domun keren Jong ukin pendem nama Jisu uyai sesak lewan oh kapeneng kapeng bat peteng kinyo iyami maka burong pamewan ipasil kendem ukelin unta tamang mimilong jengit baro zat penriu kin nyawa keleng saudang perthei kin benaya por parjing kau jong utei bojing dumun kempre sun jong ukin pendem nama Jisu uyai sesak lewat oh kapeneng
long utrai nginai ke jing ayu utrai ni kapor nginai ke jing yaro yu ni kapor pitem nem habang idon hakan no jaka dei hang ni ngidon yaro yu utrai hari kani ke jing roi ka bangin roi mta ka hikai yangi kumno bangin yaro yu utrai ngin pen bena ya ka kerteng ke jung hakan no jaka ka bangidon kum ki banget teng ngajuong bangi julet kum tu teng hege restaurant dei ni am doong banduai sipang dei ni am ngimnut banduai don ki bamnut ru banduai hari ngaji i pitim ka challenge nga bangai i hang te po tigi mandir sitei kita khar hang tu bapoi am ki mani yu tu blei ubadan ka khamat umla ban pet ubadan ka kejat umla ban ya ubadan ka kti umla ban bat inu ki mani yu ta ngi ngi don blei ba em tang banduai restoran teng yala di ketarumuh dingkong yala di ngamnut te banduai ni ma blei solek ran hari kini kijing ruai ka keren mengimdai banek ran utra jisu ubalayap nam ta jongi utra jisu uklam lek ran banyap dei em hakading pna uklam ran ro ya barha ban sya tingiru ngi di ban long komta kani kini kijing ruai ka bab kan penlongi kan kersi wingi ngilak jurai ni jurai ban kapur henrei ngakwa pen ruai ni jurai ka bab empat jurai menuru ai ka long thamai ka dono jong phimo
kriuk hut happening. Tada kipoi happening. Bitim nem kriuk hut happening. Kin yaro yung tra Jesu. Kin ayu. Ya kasnam kabakodor. Balapan im. Panangit bangi baro. Tarang ipoi hakata kajaka. Jesu. Ginya kenduk markmat. Bangin ayu yung tra Jesu nama kasnam kabakodor. Bangin plah kata kapor. Lembagi angel mentaru. Keleng ke perthai ngangit badan ke pemani utra Jesu kum ni mengilek mengi. Bagi angel habeneng rugi mani. Nginya plah ke kerteng ke utra. Nginya penbena bolong utrai. Nginya penbena ni kapor. Ngan aila ni fiba fin ruai. Kijing tem ngin penduna ngin ruai dekat surga bajam. Ha u Chris ngalala nyakapor. Batka drinkin jong apar. Ruai dekat surga bajam ni kapor. Hakadimpo. Chris, Chris, jong apar kanado, hakadimpo ngalayeng nalajok tini tanganku menjunong syur. Atrai Jesu. Ay boring ibang inumleran man play ke kerteng ke bakut ke jome hakanu ke jaka ke bangidon ngin pla ba ya me try shisha try Jesu ay ka boring i try kanu golong ke besngo tenat larang iyo ban play try Jesu lado khot yang i kata ka sngi ke bonwan ban sanshar ni ka perthai Sibuk ladau presiden negeri Amerika lani prime minister negeri India khot ya phi ba utip ya phi kerteng kan no balong bas ko tanat dai ne handai fitim ne usim ni bisim ba utra jo kitrai utip ya phi kidan ka tukan ni ngot na pen jo phi thai ni ka por kila ban sko ni yang ala isi di kibriu ni yang ala longkom ni kam tai ngam dan syu kata kajing so tanat bangan im ha la don kum kita ki keiru handai utra Jesu utip ya phi ka kerteng iwei pe iwei na phi utip Tiga kapor, dangin ang lech susu banyarwai ke kerteng ke bakrau ke jong ubat sashi pangpor ngin ya ap ke jeng yalam ke jong mensim jong belai ngin sayo susu banyarwai ngin ya kendu ya utra Jesu ba mensim jong belai sapan ki ke ni ke jaka ngin ya susu banyarwai ke jeng ruai ngin ya cakata ka seyon ke ba utrai ulapen kre ngi
จริงร้อยเที่ยงอ่อนใหญ่สักจริงร้อยเที่ยงอ่อนใหญ่สักกัดกะชะพรางนางยาเงินนางยาชาการีอุทัยเงินนางยาชาการีอุทัยบายังบางจูบลาดีบางยังบางจูบลาเงินนางยาชาเซยอนเซยอนอีเป็นนาจงอุทัยเงินนางยาชาเตชาเซยอนฉันลงบาบาอุจงอุทัยเงินนางยาเงินนางยาชาเซยอนเซยอนอีเป็นนาจงอุทัยเงินนางยาชาเตชาเซยอนฉันลงบาบาอุจงอุทัย Shisha kalau ke bas kontinat bandan ringkat lembat phi dai ne am ngin yu ban ban ne lang yu try hakane kapor hakane kapor ngin ang li shu ban roi ki jing roi ki ba ki samla bat ki hep ki barit li kham tam kin kontinat ngi julet ki balang ba fer ban roi ki jing roi hakaba ngi roi ru ki jing roi jing kirang ba ngi roi ru ki jing roi ki hep ki barit ba ki samla mangedon lang hakabalang dai ne am ti gini ki jing roi haba ong kum ta amri bo om ki kirang ba nai roi shu kam ding ta pila menyarwai lang bat ni namar kajing orang ba kajing orang temben keditang kado kaben sim kam temben lanu ru te ta kadaw ngi ha menyarwai lang mo tini jing roi long kum ni ngan hikai shai phi ai babaro ngin yat ha jing shai man ka khilemat ngin yat ha jing shai ai babaro ngin im kum Jisu man ka khilemat ngin im kum mau to persyang menle ban but ban ngamo namal ngi tem ki jing tem kam sawa syukur sur jong pidan pimpat nang izin roi mo ciroi basuk ha to ngaji pen roi sa Sunday school ngaji pen roi aja Sunday school ki kena bat ki ki mo keleng ki balang ki ciroi ban ngi EP ni maro lagi bun ki nong roi ken la bet mo to ai babaro ngin yat ha jing shai man ka khilemat ngin yat ha jing shai ai babaro ngin im kum Jisu man ka khilemat ngin im kum mau ai perthei kan tip yu Jisu nong pen im ubalong jing shisha lenti bat jing em to kibri ken tip yu Jisu nai da ka jing em ga jong em bangin long ka jing sha shi kiwe mo ka jing roi kong ta bagin tip yu Jisu long ka jing shisha ka lenti ba ka jing em alingin yat ha jing shai utrai alingin yat ha jing shai utrai di tang Jisu ukunu blay balong jing shai perthei alingin yat ha jing shai kani jing roi kai wering i baro bangin yat ka jing shai ka jong try to phila ban le ki action ki jong phiru bong alingin yat phila ban yat chali nang ta shatai mri ban yat lang iwe shini kan se tingko ya churshni kaliang kadiang na kaliang jong phi sha kaliang kamon mo phila ban le am ta kinu lagi basulat lut ban le phila ban le kata mo to nginya roi kini jong roi mo da ka sur ko jam thap igi kiti jong phi sha la ka jing kmen ai babaro ngin yat ha jing shai man ka khilemat ngin yat ha jing shai
ai babaro ngin em kum Giêsu man ka khilim mat ngin em kum mau ai bertheikan tip Giêsu nong pene balong jing shisha len ki ban jing alingin ya haju shai utrai alingin ya haju shai utrai ni tang di su ko nu play balong jing shai per play alingin ya babaro nginyan ai babaro nginyan ha jing shai mat kam khilim mat nginyan ha jing shai ai babaro ngin em kum Giêsu mat kam khilim mat ngin em kum mau bertheikan tip Giêsu nong pene balong jing shisha den ki ba jing alingin ya haji shai utrai alingin ya haji shai utrai ni tang Giêsu ko nu play balong shai birthday alingin ya ha jing shai alingin shat kamdon hang tei put kinti hang tei kamdon na bangin yan roi mo alingin shat ha jing shai utrai alingin shat Tang Giêsu ko nu play balong di shai birthday alingin shat ha jing shat alingin shat ka jing kilen ni kabon alingin shat ha jing shai utrai alingin shat ha jing shai utrai tang Giêsu ko nu play balong di shai birthday alingin shat ha jing shat sabangin roi ben ki roi ki tem nem ngakwa ban kli jing kli na phi mo ki hap ki barit way tu ba shat ha ka bible bo pau nam phau nok shat ki tem nem way Golian, way, David, David, mo, ushat, usim David ushat. Pi kajing shat, abang ishat, nadu kepor memensua kishat. Om day kata kadai bau blay ulabu hangi kibriu. Abang ishat ngirwa yo blay nei. Om ko makaperthai kashat, kapher, mo, tinging ishat kumbashat usim David hakmat jong blay mo. Ti filong lakloi ne man le kata. Ai babaro nginya ajing sha ngirwa dak sur ko bajam ne kapor mo ai babaro nginya ha jing sha man ka khilim mat nginya ha jing sha ai babaro ngin em kun Giêsu man ka khilim mat ngin em kun mau ai bertheikan tip Giêsu nong pene balong jing shisha den ti ba jing alingin ya ha jing shai utrai alingin ya ha jing shai utrai tang Giêsu ko nu play balong di shai birthday alingin ya ha jing shai
barok em kum Giêsu man kakil emat em kum mau ai berheikan tip Giêsu nong penem ubalong jing shisha den di bajing alingin yan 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 haji shai utrai alingin yan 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 haji shai utrai tintang Giêsu konu play balong di shai birthday alingin yan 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 haji shai alingin yan alingin yan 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 haji shai utrai alingin yan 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 haji shai utrai tintang Giêsu konu play balong di shai birthday alingin yan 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 haji shai alingin shot alingin shot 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 haji shai utrai alingin shot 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 haji shai utrai tintang Giêsu konu play balong di shai birthday alingin shot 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 tang Giêsu alingin shot alingin shot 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 haji shai utrai alingin shot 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 haji shai utrai tintang Giêsu konu play balong di shai birthday alingin shot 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 haji shai Kira kerja roh utrai Giêsu kan kapor Gini ruai gini kesing ruai kabang nakakot sing ruai kabang ngangkan mau bah kapor dengan Bible ngi ruai mo ngamtip kanungan na prensa fi kibal kibak hamret ya la ne gini kesing ruai mo kading kesing ruai nakakot sing ruai ben sim bakut tuan kajing dum tu pen pra pen pet pen shaya laki priu nang trei men sim bapa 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 men sim bakut tuan men sim bakut tuan men sim bakut na brei jing ular remule ten kendo yaki priu bana papin pai no ten sim bakut tuan sabangin ruai gini kesing ruai ini kalau kum kajing dua ya kacung play men sim bakut tuan ngalau ngi pi men yang labatai ruai na ro ka donu jang pi baro mo mapin pat ruai men menuru pitip play yu ie pi hinang ne man pusan ni kajing ruai gong kum nu ka tu khat ka bani gong men sim bakut tuan ngi khat ya no ngi khat ya men sim dong play nei ka jingdum tu pen pran mau men sim dong play la don dan jingdum mo ngi ruai gini ruai to iwi pi de khat ngi concentrate bha ngi pet bha gitu kajing ruai mo hakani ka pot ngi mai ruai ngi ruai lang barok ngi ruai ka sur ka bajam kum ka por jong ka Bible ngi bau play un sapha ilo jong men sim ani ka jaka men sim bakut tuan kajing dum tu pen pra pen shaya laki priu nang trei men sim bapa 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 men sim bakut tuan men sim bakut tuan men sim bakut
bakut na pleng jing pula remute ben kundu ya priu bana pakin thai no ben sim bakut duan pan ka jing get glot ka ding kuning kumbing so arta tin tu kundu benjem kido do de benjem kido do de benjem kido do de benjem kido do de men sim bakut duan men sim bakut duan men sim bakut na pleng jing pula remute ben kendu ya ki priu bana pakin thai no men sim bakut duan ben kendu ya ki priu ya lam shading kuna halim ti bet moten mami hari kabatuda hari kabatuda hari kabatuda hari kabatuda men sim bakut duan men sim bakut duan men sim bakut na pleng jing pula remute ben kendu ya ki priu bana pakin thai no men sim bakut duan ben bao you Jesus Christ nong ben em ka perpay u try ni pa tu play don god tu sim ka jing ai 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 men sim bakut duan men sim bakut duan men sim bakut na pleng jing pula remute ben kendu ya ki priu bana pakin thai no men sim bakut duan ka jing duai kon duai men sim bakut sim bakut duan men sim bakut duan men sim bakut na pleng jing pula remute ben kendu ya ki priu bana pakin thai no men sim bakut duan Shisha kani kalong kajing duai bangin duai bo brain tha ilo jong men sim bakut ngidon kani ka jakar de kajing ai kajong ngini ban ai ngu yam ta kata kani kajing ai kajong try ngini banyarwa shushu ni kajing ruai kajong kani kajing ruai ka ba phi baro phianang ngadu ki ba he hadu ki barit mo kajing ruai ki ba thamai ka tin jong brain kong ruai ki ba thamai han regim ju penduk ro kajing ruai ki barim bagian ruai bagian yuk bentalang baro mo banyak ruai
ai ai trong mi cả bên em ya Jing ai ai trong mi cả bên em ya Jing ai ai trong mi cả bên em ya ngan ya ro ya mi ngan ai go du de Jing ai ai trong mi cả bên em ya ngan thap lagi ti pan ya ro ya mi ngan thap lagi ti pan ya ro ya mi ngan ya ro ya mi ngan ai go du de Jing ai ai trong mi cả bên em ya tao kan kapor ngan hikai phi ben thap iki ti trong phim mo ngan thap lagi phi nem ngan phi le ko moi ngan le ko moi dei nem dei mo ngan thap lagi kamu ningkong uri banwan swa ngan thap la 1 2 3 4 susu phi dengi thap iki ti ki har kom ka badai sultanat bha sapet phino masi pe ki ki gaiter si apet bha dei ki thak kumno ki thap ti na du kirang ba haduk ki kirang ba bla teman ru tek ki thap ti bat ka if tip ki thap ti bat ka tei ka snare drums karan hang dei ngin peni ne mo bila mene do ayu shadow dei mo pe ne sap ya sone tamangi berapa orang no shani kan ni sia Jing ai ai ngilai Jing ngilai no Jing ai ai jong mi yes no em 1 2 3 4 1 2 ning kong kalong tamo de la da pi so e ru dan batem drum sunu kom no pi ngap ba de drum so pengen nyatem mentamo da ka berhenti sunat bang ni tap ki mo abang ayo bling ai ka bahatam pe ni mo Juga sekarang yang kita ikut ke snare drums, kamu dah bisa peti thap lama kata, mo penyerap je pi, sekarang, menyerwai lang, gin thap lagi ti, ngan thap lagi ti, penyero yang bi atrat, ngan thap lagi ti, penyero yang bi ngan jaro yami ngan ai go du de Jing ai ai dong mi kau kene yang ngan thap lagi di sesi ngan thap lagi di panyaro yami atrat ngan thap lagi di panyaro yami ngan yaro yami ngan ai go du de Jing ai ai jong mi ka penem yang ngan ra lagi ti ngan ra lagi ti ban yaro yami atrat ngan ra lagi ti ban yaro yami Panyaro yami nanai go du de Jing ai ai jong mi dan penem yang Rai ma pi ngan ra lagi ti ngan ra yami penjam syusul kasur ngan ra lagi Panyaro yami Ganyaro yami
Jisu ngin ra kumbara tiki kena dai kira iki ding telai jong ki kumni nei ngim don iki ding telai ngidon iki kiti ki jong i panong hosana yau trai ngin ra iki kiti sai sisien stang sisien roi ma fina surga bajam intem jing tem ba penduna pham ngan ra laki ti atra ngan ra laki ro ya me nganai ngo rude jing ai e jong me kapenem yang tong ini ai kecing ro yu tra Jisu ko ni kapor ngin thap lagi kiti jong i ulong badai hok banyo e kecing ro baro ngin ai ngu yu kani kapor la da pres vi ngu that ru phila ban song kam ni lei ngin yarwai kani kajing rwai pe seni mo ngani thu ifi kani kajing rwai kani ka mas kuntanat pha kajing rwai ka kran chfang kajing ai ngu yu trai mo kanungot na pleng sa vi phila yos ngom da phila yos ngom rwai lang ngani ka kapor mo Diwan ai ngu jing le jong di mela kerku sim ka jatat o trai diwan ai ngu diwan ai ngu jing le dan sim kaca kat otai iwan aingu try ba mai kabor aingu try ba me ai kabor bangala banyan deng jing e ba jing ya le nan i yang amarwe ben yai don ring kat baga mesap habang adwai nado bastang melong ulok bajan tangam bingan ya ro aku ni wan ai go jing le jong bi la ku ben sim ka jakan suka macam aingu you try aingu iwan aingu jing le jong bila kerku ben sim kajakan otrai iwan aingu hakani kapur ngilit banyo iki kerku kujang try pitip nem haki arsnem ki baladep pitip baro kai ke bajane ne ngimat ya ka lockdown ngimat ki jing pang ki jing sitam ngimat lut ki jing yap ki jing du no ka jong iru andai hapreng jong kita ki kai baro ka jing ai ki jong trai ka don bat ngi ngili ban aingu ngilong kumni kembang ngilong ru dei bo Jisu udang i yangi udang ri udang sumar ngi ka do ni kapor ho ki balalet nyo bat nginget ki lalet hau trai Jisu bat menta ki don hapeneng bat ki kemen ki bala IT dengan yu ki bahiyeng ki jong aru hapor bagi ong i idi pasan jonga hata kapor ilong bakren ki ong pile ayu pa vidan kam yong em ngam dan kam i ngasudwai be utra Jisu haki khlemat jong kajing yap ke jong i yong em ngasudwai degi khmat bafu samurki bat hapor be let penyu i hapor be thia kum bayo thia be mdan ke man ong bakandan kata kajing yap i kum bay shuyo thia be ngi shu aingu bayo ble ho i let ngi susi bangi mi kandu shi ndai kajing IT ke jong i
ila ong lupa hayeng shwa ba injak to jing pang i ong komno yong phiki khun ngasngo baka puar kam dong shu ting di man pen kre no yong tama ilet nyok mai ining kong pada tingir ngidi balong ki bala pen kre bang ilong kom ni ko bang ilong ru de jing ai ke jong try ngin ai ngu be langi kendu ke jing e ke jing le langi kendu ai ke jing du no jong ki be bat thon ke jong iru ngin shu ai ngu yo blai namar hak ta ka sngi la ngi kendu pat sa shi sien ngis ong pleng kalong kom ni pleng u blai udon ke jing thu ye ke jing im ke jong i ngin yarwa be ke jing ngin ai ngu no du ko dono jong i baro ai ngu ni wan ai ngu jing le so mi bila kerku mensim kajakat otra iwan aingu try aingu try aingu iwan aingu jing le so mi bila kerku mensim kajakat otra iwan aingu try ba me ai kabor bangala banyan apeng jing ek pating ale lem i yang amarwe nyai dan ringkat baga misngap habang adwai nadu pasang melong ulok pajan tang yamingan yayar ro Ngiwan ban aingu eu blai ke kapor ngin let ke jing aingu hagi donot ke jong i baro ban aingu eu blai ke jing ne bha ke jong bat kan nu ke jing smoke men abang akran ni fi manage phang ki bala let nyo menta ki don ha beneng nganget bat ngi baro ro kata ka gelenti ya ke jong i kan ke jing ya pilgrim ke jong i kini ke hakani ka perthai ke bangi don lingkot palat i jing em ke jong i ngin yo ban salet pat kata kari ke ba pernai ka ba u blai la pen kre yang i Wandangin boy lang haka beneng kat no gajing kemen kalong hang ta yang i turwaya ro ya ujisu kat ya jing e ba kela haking shom ne ba pernai yang kedekot ke belingkong turwayaro ya ujisu bat ya jingit bakela haking syok beba pernai ulalet man kerjakan ondangin bahang taka
Habang iu Jisu nginyaro ika jing job Calvary. Utray usya nam ta jonga bat jong pi. Bangin poy siya kaning kabeneng ka bangirway mantaro. Kadi ka jing sya ka jong utray halolom Calvary. Nginongin angu ya kata kasnam. Kasnam kabala pentut ha Calvary. Nginyarway kadi ka jing rway ka hot kadi ka tinong way. Ladap hinang ban penbut-but yang ini kekeren syafang kesnam. Thank you Jesus for the blood applied. Pau Jisu ulah syak nam ta jonga ba jong pi. Nginyarway kadi dirway kan don kejing tau thamai. Ka revival ka day kejing tau thamai. Bat hakasnam ba jong tra Jisu hakading phana ka don kejing tau thamai. Bat umen sim jong boleh usawan kani ke jakaban kata ngi wei pi wei. Nginyarway kani kejing rway. Ladap hila banyarway lang ru persyang banyarway lang ikani kajing rway ka keren sifang kasnam gojong trajung Jisu bat hakani kapor nga kwa ipi fen le kawai ladap ikwa ban pet ikiti kintien jingway hila ban le ladap ikwa ban khap le bigi kmat jang pir fen le kata bat kani di kapor ka bekentang ka bangingin let ban rway ban mani yu trai ban aingo ya ka ek bola le nam ta jangi ni jadi lang hakani kapor ban rway kani jingway. Was a wretch. I remember who I was. I was lost, I was blind, I was running out of time. Sin separated, the breach was far too wide. But from the far side of the chasm, you held me in your sight. So you made a way across the great divide, left behind heaven's throne to build it here inside. And there at the cross, you paid the debt I owe, broke my chains, freed my soul. For the first time I had hope. Thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus, it has washed me white. Thank you, Jesus, you have saved my life, brought
mani you try kani kapor. Dia ka snam ka jang usisha. In ai ka buram mi o kani kapor. Glory to His name. Glory to His name. There to my heart was the blood applied. Glory to His name. Glory to His name. Glory to His name. Glory to His name. There to my heart was the blood applied. Glory to His name. Shisha try Jesus ni wan ban bani kan mai kapor. Dia snam ka jam try Jesus. Shisha dia snam ka jam play. Ngilong kumni ka mangilong ro. Dia me try Jesus. Kadon kawa badam dasnam lami nakabari kinong popki patong itam hakna kinkut kini hakna kinkut kini hakna kinkut kini kinong popki patong itam hakna kinkut kini. Ganyan kabrip iki kimat ka jong ini kapor. Ganyan ruay kini kasi ruay barok nga ganyan ang kini kasi ruay. Suwab ngin ruay kini kada khot ka baar. Ngas ngaw yali kumunu nong kam sniu ubalas din nga ding pna. Hari dia ka jing ngaw rit ka jong o upha shu try. Baru yo ya ka jing penim manu bam duna nang ni. Manu ba biang nang ni om don. Baro ngiladu le na ya ka buram ka jong play. Kumbaong ka Bible. Kani ka por ngin pha shu try Jesus. Kung utaw nong kam sniu balas din nga ding pna. Mangir ngidan kaman pha shu try. Jisu utip ifi kini kapor. Udah na to ka jaka sang fi utip ka kerteng. Utip ifi hang tu hajan udan. Ban kata ifi. Unong kam sniu. Unong kam sniu balasudin Hashem kanikawa. Batu gitu mau onten hutan she should try onten hutan onten hutan batu gitu mau on putan unong kam serius setang sisin unong kam serius
Shisha Tra Jesu wana ni kajaka tinggo mensim jong Tra Jesu Shisha Tra Jesu wan pen kuat parana hayo mensim Tra ni kapo hayo mensim jong Tra ni ka Bible ni kapo Tra Jesu ko mengilat duai Tra Jesu pa ni kapo batu itu mau angkat kutan shisha boleh dona ni kejaka ini pen kable bagi kiamat ke jong ni kapor buram mi ke jingwan ke jong mensim jong boleh buram mi ke jingwan ke jong mensim jong boleh Ablay pa ilo jong mensim hani ka jaka Tra Jesu ka banginang ruai kini kijing ruai kijang pa ma me Tra Jesu yu mensim ka jong petra Shisha Tra Jesu haleluya Tra Urunong kam snil balasudi Hashem kanikawa Yanga batu git kong mau on pen kutar haka on pen kutar haka on pen kutar Yana batu ngit kong mau on pen kutar haka Tra Jesu wan hakani kajaka Tra kumbangila dua ya beli hai rau jong mensim jame meyu I Tra ko ne kapor dan kipat langan ni kapor kibala play ki dok not ki changki shim mata ko do ki phai lo jong mensim gin yo mat de kari Bible pat Tra Jesu be jane ke kelmat ka bamenta phila ban doi kari Bible ka ni kapor ho ngin sayo banya doi lang ro le sibet phila ban doi kari Bible ka ni kapor play un sa phai lo jong mensim jong Jesu ngi wana khamat jong phai yo mensim kta e kini ki mensim ki bakodor ka ni kejaka Don na penjong ki Tra Jesu ki bawan hakani ke jaka ki pampat don ke jinga dei ke bacan pat me don ki batip tangi ke kerteng ke jame henry kim don ye me ka donut kata ma me ki Tra Jesu ko ni kapor kata ma me Tra Jesu shisha Tra laran na penjong ki bakum kita ki bakwa hakani kapor banyok mat ke kapor ko jong play fi kwa hakani kapor u Jesu bon rung haka jingim ke jong fi la judan la yo sudan kumno ki bawan hakani ke jaka ho kila tip ke kerteng jong Jesu henry kim pat don yu Jesu ka donut ke jong pi compare ada vidon hakani ke balang ne vidon hakoi ke balang ne femdon ro haka balang ro compare ada na pen ki jong fi ki bakum kita ya kendu yu Tra Jesu ke ke janmin ublei un sakta e fi ke kapor onam kan taj dari leiru e fi shisha onam kan taj ada na pen fi ki bakum kita ka banginang ruai ke jing ruai Utra usha nam ta jong pi sim mi kani kabu ban yo e jing penem e jong Tra Jesu dan penem fi ke bom kita phila ban ra e ki ti jong pi ngin yo ban duai fi kwa ban priang yu Jesu ko don hot ke jong pi onam kan ta dali leiro phila ban chpni de bra ublei kur khu ye fi ublein kur khu ye fi yo dang dan shu sashi sien ngin khot nginam pen slam yo dang don manu ki bakwa ban priang yu Jesu ke jing em ke jong pi phila ban le kata ka ba fira ki ti pen I kedak shanga ada su Tra Jesu ong trai ngala IT lot shame ne por ublen ker khu fi ublen ne ki kamba ni ka janmi ka ba menta wa
kintat ku Jisu jamno snow kahayam jonga ha bami dang khot yaki we wat kintat yanga Jisu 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 Sokaya jonga habang midang kot yakiwe wat kintat yanga Shishaw Jisu nam kintat yapi dan na prin jang phi flaya khun ya kini ki jing aga jing em ga jang phi phir chang banya kali tikhem phi hap shi hap phemla phi ngop shi ngop agi jing pen shoy jang ni ka perthai hare phi ya khun shi ya khun phi sngo mo tau Jisu nom i che phi sngo ko ba tau blei don shu bat phi kat ba finang ya jang ngop kat nang ya nang hap phi ya khun shi ya khun phi duai shi si ap si lai si la biang hare hap biang don ki ba kum kita Jisu nong em mi đây khôn nhát ngã đơn lăng bát phi ngã đơn bát phi nhát mi đây phi ham rom mi dengan tan phi Jisu how tra Jisu ro ka jing kermen onam kan ta je phi da le ro ke jarwa be ka de jarwa ya ka do khot ka baning kong wat kan ta ku Jisu jam do wat kan ta ku Jisu jam do snow kahayam jonga habang midang khot yakiwe wat kintat yanga Jisu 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 Sokaya jonga habang midang khot yakiwe wat kintat yanga Shishaw blay doon ang nagajaka beneng ala khot ikiti ki pokok ban IT thamai ka jong jeng em mantakan khot ikiti ki badan hapren ka jeng ele wa fia khun ni ka perthai hap shi hap bat fia khun shi khun ublei udan hantu hajan jong phi ban khun nam bat phi ka thama ka jong nga wa mutrai da dan hapren phi kum kita ra ki jong phingin doi nam da jong phi ni ka por ngi se doi lang phi ublen kur khu ya phi ka thama ka long jong ublei phinum yang marwai wong khun nga dan lang bat phi khun nga dan lang bat phiไม่เลยพิหามไม่เลยพิละประชังแต่พิหามงานยาคนลังบัดพีกันนี่กระปอดอุบเลยดอนกันนี่กระจักาเงินสยบบัญญัติไว้ลังกันนี่กระปอดสัชิพังปอดกิตุกิบลไอทีทำไมกันจึงเอ็มกระจงพีเฮาตราจิสุกันนี่กระเซียนกับบันนิงกองเป็นบุตรกันนี่กระปอดกันนี่กระจึงด้วยพิละบันเป็นบุตรกันนี่กระจึงด้วยองตราจิสุงาไองูยาแม่นามารกระเด้งพนะนามารกระสนามkabatutnya Kalvari, bat kabasat ya kipop kijonga, ngapediang ya me atra Jisu, hakadonut kijonga, rung hakadonut kijonga atrai, long mame utrai jonga jing em kijonga, pen em yang ablay, long mame ablay, unong yalam. Ya ka jingim ka jonga shim yang ablay ya kalentiya ka jonga nang ni shakmat hapring gijing bat gijing ele ya idon ringkat mame bat nga pediang ya me ablay nga pediang ya me Jisu sashisin hakadonot ka jonga nga aingu pamesngo ya gijing doai ka jonga Hagagerteng ke jome Jisu bau trai
Yo dot na preng jong phi kani kapor beran pat kwan bat gijing ele gijing em ke jong phi. Ngenya duai kani kapor nam ta jong phi ru. Yo dot na preng jong phi ki bawan bat gijing pang gijing shitom ru. Ngin sayo banya duai lang kani kapor. Ngenya ruang abiang kani gijing ruang satang sisian gitu kodokot ko baning kong kani tang sayo banya duai lang baro. Ngenya le yak mat jong blai kani kapor. Ngenya ruang kani gijing ruang. What can touch ku Jisu jam no? What can touch ku Jisu jam no? Snow kayam jonga habang medang kot yakiway. What can touch yang Jisu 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 Sokaya jonga haba medang yakiway. What can touch yang Jisu Jisu nyawa lang ng po Jisu Jisu so kaya jonga habang medang kat yakiway. What can touch yang ini punya dua lang kani kapor kibala banding yang ini yang lang kani kapor kibamla banding rom nilai fila ban syong re kibala banding kat kibala yang ini ruang ini dua lang kani kapor baro yang gitu kijing dua kibangi dua mene yang gitu kijing kimat kimene yang mengabu yang gitu kibadan apa yang kijing ele ngin dua nam ta jong ki gitu kibadan apa yang kijing kijing em ngin dua nam ta jong ki apa yang gitu kijing sitam batru bau blay un pentamai yang iwe iwe ya kabalang kabadan hang ni ngin dua mensim bakut bonuan hakani gajaka ngin duai nanu ka donor ka jongi baro kum hakapo ka revival mentaro ka revival kadang don hingani gajaka ngin duai nanu ki hep ki baret da fem nang ban duai ki genti jong fi ublei yu i ka donor ka jong fi ngin duai lang baro ki pampat duai menurut duai ni kapor kenyo i ka kamba ka jong tra Jisu gunan ni kapor ngin duai lang sa sisin pa tra ngwana kamat jong me ni kapor ngidap na ka jing skongu ka bakraw tra na marma me don ring kat lembat ngi malayalam yangi nadu menne tra Jisu bangi zangi ki jing seng haduk ni ka kalamat ka bamataban ngi ayu eme bangi osngau ki jong kat ka jong me ngi osngau ki jong kat ka jong mensim jong me tra Jisu bangi nget atra Jisu be malakta yang iwe piwe ki berana ni ka jaka malakta ki patlang ki jong me atra Jisu be pada blengi wana kmat jong me ni ka jaka ni ka por banduai atra Jisu be nya kamnau patlang jong me tra ye ki ki bala ID thamai ka ni ka por ela ka jong ki jing em hame tra ki mampat tip ya ho ki tip ya ka karteng jong me hari ki empat don pada ya me ha ka donut ka jong ki ngi duai ablei ba me men don ringkat bat ki men shim men pediang ya ki tra Jisu be ban men rung ki donut ki jong ki kana begin yo ya ka jing pene me ki jong me tra Jisu ablei ngi duai ka mat jong meru nakabenta gitu ki pala ra ele ki jong ki baya ya pren ka perthai ka bamenta ki ya pren ki jing ele ki ya khun ya ka jing em ka jong ki ban pelong ban ya chakta ka persyak kadak ban ya ban sobai me ki hap shihap kumi gitaro tra Jisu lej mame tra Jisu ban lej tra Jisu ban ai bore ki tra mangitip ba mame tra Jisu menum ino yaki ban men yai don ringkat be ki hapren ka jing persang ka jong ki tra Jisu yai don ringkat ban ki ya lam ki tra kedor ha ka jing em ka jong ki ba man la ka sngi tra ban ngi duai ru tra ba kedor nam tangi ki bawan ni ka jaka lem ba ki jing ele ka jing em ka jong ki don tra kedor ki jing ele tra kedor ki ba ngi ngim don kupor bangi barok ngim tip manu rum nan batip henry maki simet atraib kedor ki don kata ka jingele lej mame atra Jisu be panyarap yaki na marme met tip lot ki baro lej panyarap yaki tra don na pen ki ban pen ka jingele ayeng asem kadon ka jinge atra Jisu be ka bateng teng mla su tra da ban solve kata ka jinge henry hame atra Jisu be
kandon ke jing la atra Jesu bi ngi baro ngi kandu ite ke jing le henry tra Jesu ngi so scam namar ba me melong ublei zongi namar ba me melong utau nong pelat yangi ngi duai kan jome ngobaban don ringkat lembat ngi mada blei ngi duai ru atra Jesu bi nyam tak itu ki bawana ni ke jaka laban na pren ki bawana preng ki met ki bam kot ki bam khia let atra Jesu bi let mame atra Jesu man pen khia yaki atra Jesu bi let mame atra budo ban kta yaki namar atra budo teng teng haka jing long brio ngi let sani bat chatai ki jing sumar ho ngi badan kam ban let yaki jing sumar hanrei ke jing pen khia ka bajanai ka wan name ablei bar ablei ngi duai ka jome ngoba ban let man pen khia mame yaki soba ban let atra Jesu ban yarap yaki atra budo la ki dan apreng ki jing bam kot bam khia men kta yaki dala kalong kamban ke jome men pen kot yaki atra budo ki jing pang baro bar ablei bi ngi duai ka mat jome ang ni kapor atra Jesu kuma malakular man pha elo ujong umen sim kuma kaski Pentecost begitu ki istenran ki jome ki nong but ki jome ki ban mat yo men sim hakatu ke jaka bar atra Jesu bi ngiru hakani ke jaka ngi duai bangi kerpat me uju umen sim ki mat atu kapor ngiru ngin mat yo ta uju umen sim hakani ke jaka ngi khot kerpat yo umen sim jong blei banwan hakani ke jaka ngi khot kerpat yo umen sim jong blei banwan hakani ke jaka atra Jesu pha elo jong umen sim hakani kapor ka banginang duai atra Jesu ka banginang duai atra Jesu bi oh shisha tra Jesu pha elo jong umen sim jong metro wan men sim bakut ngadon kam wan men sim bakut ngadwai wan hakapor pat kapura wan hajing longkut jong mi kum kajing duai kama jong duai wan men sim bakut wan men sim bakut ngadon kam wan men sim bakut ngadwai wan hakapor pat kapura wan hajing longkut jong bi satu jisir arsin irwai ke jirwai wan men sim bakut ngadon ka wan men sim bakut ngadwai wan hakapor pat kapura wan hajing longkut jong bihi satang jisin wan mensim bakut ngadon ka wan mensim bakut ngadwai wan hakapor pat kapura wan hajing longkut jong bihi wan hajing longkut jong bihi trai wan hajing longkut jong bihi blei ngi aingu eme am tak ni kapor ka bokodor ka bamawan ni ka jaka ngai ngu trai bodor ya ka jing dor kat ka jame pat ngi haban mi no ka jaka sa si phangpor hari ai bo men sim jame unya shong ha ka balang ha ki jing seng ki basa akas ngi ka balashai ai bo men sim jame un trai la do tra Jesu bi kumbangila terang ni kari Bible pha elo jong men sim trai kumbangila doai ngila ruai pha elo jong men sim tra Jesu
Nga aingu ablay ba masngo gini kijing doay kijong ina kapor. Magini baro ngi pana kerteng kijong Jisu resbul try. Amen. Amen. Ngila poy tat siya kabenta kabagkot na kini kapor. Nginyarway satang koy kijing ruay bat ngisngo taswa bang nginyarway gini kijing ruay ngasngo. Man aingu iyo blay nam dagi kay baro kijing dor rengkat kijong u kapor kelaya jandray kijing dor rengkat kijong try teng teng ngim sngo thu ban ngisngo tanat ban ruai ban yaro ika kerteng kijong u ban nganget bau blay ula pa ila kijong kari Bible kam dadi ka boong ban hap ban dadon kijing ki ka bahado tata don kapor katar ka don kijing ja ka bakum kata hari don ru kijing ja ka bakar Bible haki donut kijong i kapen kelah yang ngisi simet kataruh ke Bible mo tingginya mi nak ni kejaka dak bor ke jong blay nget bu blay undor ringkat lembat pi unyat lembat pi nginyarwai satang kawai kejing ruai shwabai teman besan Dr. D lamari insa ai lamari insa ai ke jing duai batru jing kerhu penwai nginyok banyarwai sakawai kejing ruai kaboong kejing ruai kaboong usngo pela kani kejing ruai kaboong ngejing sutanat baban ruai bat mangi barok ngejing sutanat ban ruai bat kani kejing ruai kabab penken mau yangi ya kejing syak kejing utra Jisu ngila ban ing te screen bat ru pila ban yu i nakakot jing ruai kejing pi kejing ruai kabab lai spa kandai puang marway ngayang hajing lingo ngin ruai kedekot kabaning kong bat kedekot kabasaw tang kita dekot nginyarwai lang ani kapor marway ngayang hajing lingo yu Jisu nong Nazaret Malaysia UI unong popuba tuetang marway ngayeng hajing linggo nginyarwai bang na marway ngayeng hajing linggo yu Jisu nong Nazaret Malaysia UI Konyangan unong popuba ngitang usngo pela ganyan long jing wai jong Jingrem jong aparo Bapak jingrem jong aparo Ubala kung jong uhi Uraya ki hakadina Marway halum ka bari Ganya
Ablay hame tang hame try kemen sim ru ka jathai melong ka pukri jong ka jingsuk de jing jin jar jing pang jing shitam jing ko slai mela ban plai ya ingwe me ka kan rahat na mara ka por ka ba kodor ka por ka ba kentang ablay Haba malapli ni kalat atrang ila bandon hakaying kabakod kantang kajoma ban ruai ro shapang jama blay ban panbana ko trak jing penimai jama dakador ba kasnam yak bal pemia lor ulum kalvari nyai ngwe me ka kanrat malakot yangi ko trai balong ki shakri ki barit jama ko trai Melaji dingi ko trai balong kinang pena kitchakri ki bako dro jema blay ban pandon borome me ko trai hangno nang bagi don na trai baba trai jisu bi se ban kerkhu ke baro ke bantam la pandem na do basdang ko trai baba ngenang yo ama de ka bor banang ya shaprang ko trai baba hapdeng ngana ka perthai ke ba ek ba sneu ka perthai ke ba khanriang mutla bablay Inang laban ya ceprang jauh belum seyan na blay. Inang yo I ko try kecing pela ceme ko try. Nama kecing I bak ceng me malabia balor belum kalbari. Ban penim yang bapop yang hilang baru. Kerku ko kenrat. Bagaimana kecing ya syambat yang I ko try. Kan I mensimi ko try. Kan tahu temangi ka try kum ki kon gula suspa cem. Nado ke barit nado ke belasan na blay ngin yo amat atrak jeng penim jema ngin yo amat ko rak jeng dor ka jema ngin da mino anak ying ka ba khoj kentang jema ko ta ngin yo asngau ko ya ka bor man sim ba khoj ma ko ta kalong lam kan ni kan ya sa ngo ta nong mi don kerku kon ralu jong skri ba dor bha yang bat ki parlok kayeng ka same baro kwai ko ta ba malapin don kami ki ko ta nak bantaban yalla be gospel jema la ba jing ruai me pendon kami ki ko ta ban yang saki ya keteng jong me isai ko kan ran ngai me ko ta nama neka sap ako ta nama neka talent na blai ya ke ban ai hello skri bat kan ho na try isai ba shano shano me ibet ban pendon kami ki ko ta ba don kan bat ki ya blai ken yo ma ko tai ka bor jome hang no ki don ka bor man sim ba ko ki jing thamai ka bor ki jing pnim ai ko tai da ka bor ka tin jome da ka bor man sim ba ko jome inang la ban ya cha prang kat bat ki ko tai kum ki khon bula sus pa jome slag ne khando isai ban kar khuru ingi ko ta kum ka balang ni don ane ko tai ban phash me da kum ta sgi ka bula shai kari bible sunday ken ko tai ki jing sang baron do bas ta do da met ko tai isai ban ku ko ta ngin yo ma da ble ka bor jome ngin yo ma da tak jing don ka jome ngin yo ma ko tak jing don man ka man sim ba ko jome jing sang do dang step ko ta jing sang hap ke baret oi ha jing sang ban ga ba chi po stang ba ba shi stang able ye ke baro ko ta jing shikri man la ban pandon baro me kam tam ngin yo sngo ka tin jome ko ta lang ba ki shakri jome ko ta to pan ko bi ke ka bor able to pan sle ke do man sim ba ko jome mangi ke ba yo sngo ba chas ko tin jome in your heart ko try ngajing penem ai jing thau thamai ikimet bat ke man sim jang ko jisu be shitem chimti ko try ke baro pandam ma ki pop ni dang ko tra jing khot ko pa ki bare ma ki pop na be ngi pang idam tengo jisu nong prem be batara ai ru jing ai ka bada byang dam krai try nong prem jesus christ ka jing e ba ka ba mayan ko phala jong bleu ko pan bam jokut lem resla batyang ki psaj bor ki jing thau thamai do bleu man sim ba khoj ki jing ko la we bleu en chong sa ban ngi kum ki khon ma sus pa jame kin chong sabat ki we pat bangai thang ne ba saw nang ka prathai ki ba dam ba chakriyo blai man ta sharta ba bam jukut ro amen.